Wadla ya kali aniam bedin kelam laju penlong man lang kesnem daki kon ki hajar jong kasen rai. Henry namar kejingwan len shop jong kelam COVID-19 ka sorkar kala betha yu Deputy Commissioner ke District West Gentle Hills baun kemi ibnya halor kejing pan jing bet jong kasen rai haswa bun chem ya kanoko rai kaban keta ya ki imlang salang. Ka niam bedin kelam kadi kejing niam kaban be ka kelam ka baju penlong man lang kesnem da kan lum jentia bat kat kum kejing pentip jong kinong elam kasen rai. Kani kejing niam kadai ban sedang nadu ke praterik jong ubna naitung hakleng kijaka jong kadulung jantia. Habai kren bat UPCN usembut Menteri Rambak Kajelau ba Prestun Tunsong ula pentip baka senrat kalap hak jing thok sa sarkar ban pan jing bet ban penlong ye kani kejing niam Henry Uong namar kejingwan len shop jong ka klam COVID-19 ka sarkar kalap tha ye Deputy Commissioner ba undak mi benya ya kani kejing pan jing bet bat unsapa eka kai pot sa sarkar jela bahkan duk yo sim ya karai upen tip bala da sarkar kumnu ka ajing bet kan haban bu pat ya ki kendon ki berking ba kam tam ha ka ide ba kejing don jing ki briu ki bani sim benta ha kan jing niam upen tip ba Deputy Commissioner jong district unsalum ki jing yalang ba kinong yalam jong kesenraj bani mir jing bet ba ha ka ide ba kan ka kam menta ki kinang kit sa submit ya ka proposal joki kajing kerpat ban ai ya ka NOC bakin sya ban la niam le rokom te ngila pha audisi bon examine nang taun pha cha government den ngin sim ya karai ka khadu namar ba ko mo pi kani kijing la niam le rokom ka jongki ka ba ki sai la si system te kalong ko mo pi kalong be ka de ka bentar ba be khlam namang yo ong khnang ka be deng khlam ka de hang tai ta kan rin te ko mo pi gamla ban ong kum no ya benta tang balong en la poi ki kot kisla ke inputs ka bang yo direct na o Deputy Commissioner jongka West Gentle Hills te ngin sa sim ya karai na kaleng ka sarkar the organizers is seng right namar kiru kiskutu bahai ba kum ba kalong adu ta kam de ka ba som sngan ladang in ya bun nang ta kham tam nang idon ha ka tu ka sung ka ba ya don nang tu saus pa ngut ki brio te kita ki bro we have to take into consideration te kan naradaw ngo pinga pala ban om ta kum do kalong ten rei ngin pe adin ba Deputy Commissioner rangkat bat ki organizer jong ka ka be deng klam kin ye song kin ye perkhat kum no ban ye le kat bala ba ka social distance ka de ban